Sisian part na kaliang jang ka Good News TV ni priang sobhai phi baro ki bapet yakane ka program ka jangi hakane ka por bat ngi ai khuble ru ye phi baro ha ka kerteng ka jong u Jesu Christ ka khat santarik jong ubanai nailar ka de ka sngi ha ka bakari India ka jurakhe ya ka Independence Day ne ka sngi jong ka jingyo latloj kumta hakane ka khat sautrik u nailar na kaliang jong ka Good News TV ngin walam shaphi yakane ka program ka bakarpang ka balong ka jingya phlir jingbot halor ka phang ka jing shakri bat ka kamram ki kristan ha ka batei yakari kumta na kaliang jong ka Good News TV ni priang sobha yeki nong ishimbenta baro kata nadu inong rai iba san firstly marpanyang iban sa ai hengi ya ka khubwar lengba ka jingrai ka jong i ni priang sobha bat ngi ai khuble ru ya ka jing palat por ka jong ki panelist ki jongi nadu I panel moderator iteman basan bishar hek ki panelist iba barkos warji ibala long teng u chief secretary jong ka jilla ka jongi bat kumjoru ye ikong WA Soklet ibalong I principal John K. Anderson Higher Secondary School Nongston ki ban sa ai yangi ya ka jing shai ha ka bia day bat ka ne ka phang Ginget beling ba kane ka jinga phlir jingbot kan long ka jingkar khu na ka banta ka jong phi baro ki bas nga bat pet ya kane ka program jongi ha kane ka por hashwa bayin yo sngo ya kane ka khubor ling ba ka jing rai bat ru bangin sa IT ya ka por ka basa baro ha itimen basan bishar hek ibelong u panel moderator si shisian pat nga khot sngo bha ye phi baro phinya snok ti lang bat ngi ha kane ka tayaw ka banwan ha ka bangin walam shaphi ya ki khubor na ka ktien ka jong ublei ya ka bansam hangi lingba I Reverend JR Kharmolong ha do bangin ye shampat ublei unkar khu ya phi baro
Naga Good News TV ngi pediang sungubha ya fi kinong sngap bat kinong pej baro ya kani ka program ka ba kerpang bat ngi da ai khubele ya fi ya ka jing palai por ka jong fi ya ka ban don ha kani ka por ya ka ban sngap ya kani ka phang ka ba don kam ya ka bangin ya kren bat kum ka ri bat ka jat ben riu ngi don ha ka jing pen kre ya ka ban rakhi ya ka ngi lai luoj ka khat san terik ka jong brai August 2000 khandai spa sapunyo ngi ken mau baka ni kalong ka sngi ka ba kerpang baka ri India jongi kan yo ya ka jing lai luoj bat ngin rakhi ya ka jing lai luoj ka ba nyo busan bat kum ka Good News TV jong ka jing ya seng samla KGP sinot sep ngi wan ra shapi ka ni ka program ka ba kerpang bat ka phang jong ka jing ya kren ha ka ni ka por ha ka ni ka rinsan ka ba ngin yo ban ya phliu jimon ka phang kan long ka jing shakri bat ka kamram ki kristan haga bataya kari. Ka jing shakri bar ka kamram ki kristan haga bataya kari. Ngangit scam ba lingba ka ni ka jing ya phaliu jingmun ngin yo ya ka jingman toy ba ka jing kerku ba kum ki banget ki kristan ngin sngo thu ya la ka benta haga batay ya ka ri ka jongi. Haga ni ka por ngi don arngut ki ban ya shimbenta ki ban ngi laban ong ya ki panelist ki ban ayangi ki jing shai kiban ayangi ka jing sngo thu ya kata ka jing shakri bat ya ka jing no senyang bat ru ya ka kamram jongki kristan hagari naka benta ka riru bat kumta ka ni ka por nga priang sngo bha ningkong ya ikong wellerich ibang i jukhot i du wellerich sokhlen iba ni ithu bha ya nganget bon na preng jofi fila ithu henry hagani ka por ngan chupen ithu lingkot happy ibalong idukot jongka balang presbyterian maukar bat ru ilong iwe na kilong kimi kibe kit yaba ya ka kam jongka jing shakri yo blay ha ki jing sengen the ha ki jilli ki ba pher na du balang district presbytery synod hadu assembly bat menta I don ru bat ka board jongka JRTC kaba ilong komi dukot di board member ha ka JRTC bat ngi sngo kemen ru ye ba I don bentaru ha ka ban no senyang ha ka liang kham tam ka puli ko puthi I kong wellerich I long ru I principal jong ka Anderson school ka badan Hanongstone ngi ya ka result ka ba ka ba mi nagari ka school manlo snem bat ngi sngo kemen ru ba I kong wellerich I long ru I board member haka embus bat kani ka dega term ka ba ar ka ba I long ko mi board member ha ka embus kubli shibun I kong wellerich ka jing palai por jong fi bat nginget scam ngin sa yo shibun ki jing shai haka ni ka jing ya keren ka bangin yo ban ya keren bat pi haka ni ka por pat nga pediang sngo bha saya iwe irang ba ibangia itu bha bat ru haka ni ka por nga dan ban pin itu ya iba balkos wajri iba ngi itu bat ngi sngo jan ye bat ma ru kumbangi jutim ya ka jingno senyang ka jong haga state ka jong bat ka rihi baro ka we bat ngi jutip bat nganget ngi le tip ha shapang jong ba ila longru u chief secretary jong ka state ka jong bat kumta ha ka por ya don rengkat bat ngi sngo kemen shibun ya ka jingno senyang ya ka jing shakri ka jong hagi jili ba pher na lor be ilong udukot jong ka balang presbyterian pok se ka jing shakri ka jong kam kut tang haki saw kun ro jong ka balang henrei ru hagi jeli ki ba pher ya menta ngi tip ba ila ju dan ru hagi board jong ki organization ki ba pher ila dan ru haga board jong ka world vision ba ilong kumu dukhan bat menta idang long ru kum u chairman ha ka CMC Council Velor ka hospital Velor ka bangia tip barok mo ngi ong kumta ti ilong ma iru kum u chairman ha ka ni ka board kat nu kalong ka buram yangi bangin tip ya kata ka benta jong ka jingno senyang jong ha ka ni ka benta nang taru ngi tip ya ka jing shakri ka jong ka bai ai ya ki jingmun badi ai ya ka jing yalam ru menta ha ka wei ni ki organization ka ba ngi tip ya ka kum ka reasons to believe ka de ka organization ka ba pelet jingmun ha ka ban ai ya ka jing yalap ya ka gospel da ka ba keren ru ya ka jinget kristan ha ka jing ya kendo ha ka jing ya lenti bat ka jing start science te iba barkas ilong u advisor
ha ka reasons to believe Asia Pacific region te khublei shibon ba ya ka jing palai por jongfi bat nginget scam baleng ba kini ki jingyat lenti ki jongfi ki pa filalum lalang pidon ru ya ka ban penshai bat ya ka ban ai jingshai yangi ha ka ni ka por te kani ka phang kombang ala ong na ka basdang ka jingsha kri bar ka kamram ki kristan ha ka batei ya ka ri ngasno ya ka ban numpen slam henrei ban poibet shaka jingkali bat ka jingkali ka baning kong akani ka por kalong bangan pai shi ba barkas bari ba barkas kum bangila ya mai phang kalong bangila tip ya ka jingat lenti ka jong i ila long u chief secretary ha ka state ka jong i ru agi snam ke balalen bat khendiat ba ngasukwa ban pai shapi namar habangi ya kren ya ka jing shakri bat ya ka kamram jong ki kristan ha ka batei ya ka ri kumno ha ka jingat lenti jong pi kum usamla let's see filapan kre ya la de but POE ba pidon ka benta ha ka ban teiru ya ka ri te khindiat ba ngakwa ban yo sngo let's see da ka ba pai sha ka ba ka menor mo ban yu i ka benta ka jong pi ka jing yo i jingai ka jong pi ka jing sngo jong pi ya ka benta ka jong pi ha ka ba tei ya ka ri ngasgo ba mangi kong kristan hi ngidon ka kamram ban long senran bat ban long ki ba yaine ke jinget ke jungi ha ki benta ke jing imbaro om tang ha ka balong ha po yem ngani lani ha ka por bo yadwai ndrei ha ki benta ke kam ka jam jungi kanu ka kam ka mangi trei ru ngidei ban long ke kristan lara fi pulele khamtam ya ka ka ba jisu hikai ha ka jinge thok khana halor ulom phin pet bang to ke baro ke ba jisu batayang to kalong ya kerukom im kejong kristan ten nakata kadau ngila ban ngidei ban long ki banget ngidei ban long ki kristan ngidei ban long ki ba kit ki ba ya ke kerteng kejong ublai ha ka kam ka jam jong i baro te ngai ladi ngalong ba ngajoin ha ka ne ka kam syakri sarkar ka bangi khot ka IAS but ka ba ki kli na ki brio yang menshwa kalong kumno phila na em ban trei hok hakakam namar ba ibon ki baja ki balong ki bom ya dei bat karukom im kristan hakak kam ka baying trei ka kam sarkar rei nga shemba kalong ka bangila ban trei hok bat ngidei ru ban trei hok but lada pitrei hok kalong kabom syutam ban yale persya ya kanu ka kam ka basniu lani ka kam pop namar ba lada piat bet kam slam kibriu kitip ba piat bet but ubriu ubakwa epi ban le ka basniu not syuk ban terwa ye phi ke ba phin le ka basniu te kata ka dei ke bangi kum ki kristan ngila ban scam balada ka shai ke jinget ki jongi ki brio ki weru ki shenran ban le ka basniu te hak kam sarkar hite ngi don bun ki ba ngi don kam ban le but nga shemba kala ban yarap ye ki brio ki baduk nga shemba ngala ban ye trei hakaba lese ki la banong ki hakaba ye trei we dei bat ka kampuli puthi lane ka jinga trei ka badei bat ban penmi ya kapisa na banta sarkar lane ka kam ka ba dei bat karep karyang ki ban bon jat ki kam ka bangi hap ye ban le but nga shemba kani ka degalan ka ba mangi lada ki samla jongiru ki kloi ban rung shaka kam sarkar kadai kalat ka ba bhai ki ban shakri ya ki weipat namar ngiyo lat ban shakri ya ki para shnong ki para thau ki para shongshnong baro ngila ban shakri ki
hakanu kanu ke bentala philang ku mangong mentan kala banong ke kamrep kamriang lane ke kam khayi pateng hakinu kinu ki benta ka sarkar ka don kam mentre ban yarap iki brio namar kata tanu kanu ke kam shisha ka bangi don ha ka sarkar kadai ka ba don benta ha ka ba ya teilang ya kari borok kawai. Beli shibun baba ka si kata ka jing pen shai ka jong fi. Ngangit ba ngila yo jing shai na ka jingat lenti ka jong i. Ba kumno ila yo i ba ka jing shakri ha ka sarkar ka dairu ka lat bat ka kabu ban shakri ki para bri bat ban te ya kari. Beli shibun bat ngin sia wan biang shapi ngadon ka wei bat ka jing kali na ka benta i kong valorich bat ha ka ni ka por haka biya day bat kapang nginya keren ka jing shakri bat ka kamram bat nga kwa ban pai shapi kani ka jing kali ki jing shakri baki kristan kilale haka menor bat kidang yai le hadu menta haka biya day kamtam ban tay yakari ka jongi ka ka bakila le haka menor bat kidang yai le hadu menta Kublai pun jing kali jongpi Hoi kata jing keli kelong ka babun ka bayar ke jing jubab mo ka banding kong ka bangiyo I kelong la ha ka jing wan jong ki missionary sha kari ka jongi ha ka ba ki wan seng ya ka balang ha ka ba ublehi ula ailat ki apedeng ki jing ki besitom ba ha ki pol menor Ndrei uyalam betin lenti ki bat nata kadau ngila roi kat ni hakari ke jongi mde tanga kari khasi jain tiang ngila banong rei ha India hi barok kowe ngila roi baha shibon walandangi ong kata ke percentage of Christianity mentangi dang don tang 2.3% mo ki Christians hadu menta kat kom ke 2011 census dia compare bat ka 87-88% ki weipat ki Hindus ndre wat la katarungi la ya bun mi ken mo kamta ma ka state megla jongi nila edon komba 79% ki Kristan ni sngo kumen ya kata ka ki jing tre mission ki jong ki ru na du ki pol menshwa hadu menta kila nang ya tershiter bad habangi hingila isimti hanadu hadin ki independence hadin ka jing ya lat hi bangila la bangin penyat hi la ki jong bad baki missionaries jong ibaro kila hab leit pai no shala kiri barok khoi ni lahab ya trehi hala ki jong ki mission field nyo iki yar habon benta pun ki khasi ki jongi ki bo poisa do main India mo mangi ong sha Bihar sha UP sha Rajasthan ro ki don ka to ka ni ki bele kum ki missionaries hangni hajan ha Assam le ngi bon ba ki mission field ti ngidang yai pentre nadu ko menor hadu menta ni pet sha ko we ka liang jong ke education ma kham tam Ngiyo iba bon sen ki schools, ki colleges, ki parokot ki educational institutions ki ba senghi da ki missionaries menta menshwa hadu menta baya peniat kum ngishim ka KGP school jungi bladap chispa arsan snem ter but kiwe kilayat bahasa khamat ningi ong ba ngilong kum ki champions of education mo ki jiyo ong ye ki school kristan but ngingit scam ba kindang yat shakmat dengi supai tang ka result ka bangidang sudap ang state lejong rumah ke matric baro ki SSLC results ka arts ka science ka commerce ngiyo ihang turu begitu ki top 10 ki top 20 ki boni ki mi na ki school ki bapnya ki kristan dengi so komen ba boleh ula ailat ken ba ngindang yala banang pentelun hala ki jong ya kaliang ki education ngiyo I pederu dengi pai sakaliang ka hospital mo ki bon ki hospitals ki rural health centers ki babon belai ha India bat hangni hangi kumbangi don iba barkos ngi so kumen ba bi dei ha po ka board jong ka CMC ka ides kada ka bla seng na tu menshwa mentangi yo hangni hangi ro mo ngindang ye celebrate leshim snem ya ka jingdap ar shi spa snem ka Robert Hospital bengi khot e kini bot ki rural health centers beki seng haduk menta ngi ai tre
baro ki nurses ki doctors ba ki nong tray health workers ha sorne ha kendong ki bon bah ki tray shitom ban ai ki jing ko jing khia dengi pet che ki jing seng jong ki bobun kini ki orphanages la ne bangi ong ki yeng ri khon sweat ki yeng ri temen ki bon bah la ka kan hon balang mo ki rap bahaya ki beduk besuk ki bopli hakini ki jakari khun sweat ngio ipon ba ki la ya seng ter na du menshwa hadu menta ngio iru kejing yesheno senyang sibun ba haki rehabilitation centers ladai ki drugs ladai ka kiat lakadai kanu kejing kerni nang ta ke HIV AIDS parok kini ki pon ba ki centers ki ba ngi kum kabalak ngia persyang mau baniaya ngi don ki counselling centers ru ki bobon lada kumenta kapor bangimla ban leche ki counselling centers mangi don kum jongi ki kentei jeseng kentei ki pisinot sep ngi don harat samthia ya counselling center but barok ki balang ki don lagi jong ki counselling centers ki baki ai marmet ya ke jing ya rap iki brew ki ba don kam iki neru ngi la sedang na du ki por bamenshwa hadu mentangi lanang kam ya pen kharoi shushu ngio iru sikiwe ki bopon bah ki kam ki bakum ki kristan ngilaya kit kli ngilaya tenrong lang ngilaya ba lang dengi ong haki vocational institutes kila penmi bon teli ki private ki kam la ki jong ki kam rumo de kila ya pas kum ne ki turu kila la bakin seng ki kam ki jam la jong ngila banong kani ro kla ya rapai ke economy mo klai ya rap ko we ka bangi shem ka ba kong san ba ro ka de ke jing wan jong ka English as medium of instruction kani ka medium of instruction namar ba ka de hida khtin pareng kalau long hagi tiki por menchar apa ni teli lang ibaroki Indians la desha north ni south she east ni west haba ki yanang kim nang ban kren ya la ka jong ka tin re de yanang tin English kawan ra ka tu ka jing ya teli ha ka bangi I ka tu national movement mo ka freedom struggle bangi ne yo ki independence ka English hi ka la de ka we ka bayarap pan penteli hadu mentaro mongiyo I ba ki kum ka jela jungi ka megla ka ba aya ka medium of instruction bakande hi ka English ha ki higher levels ngiyo I ba kaya rap bahai ki khana jungi ne ki pas ki kham la banyo kam na ka benta ka jinglong profession jingla ka jongki bakin keren bai ka tin ka jingla jongki bakin face ki interview bro mo habaki la kham don ya kata tingi syam ka ne kro kaya rap bah ken ha ka economy ko we beda kaliang rong I ha ka tho katar la dengi pe ku mengirung idang syudap celebrate mo ya ka bentai ka dak khasi jongi kumno bangi yo hi ke akade ka legacy ka jong ki missionary ki jongi Thomas Jones ni sngo kemen bah bada ka jingla jongi bangin tho ela ki dak la jong kala roi bah ka jing tho jing tar ke hakri khasi hi baro ko we ba hakri haka ngila banong kari India hi baro ko we mo ha bangi don yakini kilat ka jing pen translate ki Bible ru mo ki Bible translation haki kentin ki boper kala pen wan ba kinmi ki kentin lagi jong ki dialects bagi ong ki Indian languages la ni ki kentin jong ki India ngaso kini ro paro ki long ken ki jing shakri ki jongi kum ki kristan nadu ki polmen shwa ngilan nang ya kon nginang ya beteng adu menta bat ngingi scam ba ki samla ki jongi ki lawe ki jongi nginang ya lek kat balak manang pen bha shu yakini kendiat sujer ta khub le shi buat kong ye kata ka jingwan ra jong fi ki parlok ngasngo kata ka de ka khubor ka ba ngidon ban ra nang ni shakman ba ka ki kristan ha ba ki tre mission kam dei tang ka jing yalap niam henrei ki wan ra ru ye ka jing no senyang ha ka liang ka puli ka puthi ha ka kot ka khia ngi I ha ka bale isn e ki wei nang ta pa deru ha ka be rap I ki badan pen ki jing tolat kum ki jing ngat ha ki jing kerni cho ki jing di kya di drugs nang ta ban pen yo ki lat yo kam yo jam
Kaktin kumbala wan rak di kong mentani pen kermau ke English kani kala long shisha ke jingker ku kuble shibun namar ngi yo i badi ki Kristan ki bala mat phang bat ki ban no senyang bat dang yai no sendiang haduk menta kani ke ju hi ke jingkeling aku ban phai shi ba menta let's say ba finwan ra no yangi bangin yo i yo don ki ba kum kita ki Kristan haka benar ki bala long shisha kanuksa ba kanong muna yangi bangin pet syaki ya ka jingno senyang ke jongki bat ya ka e ka bakila pendap hok ya ka kamram kum ki Kristan ha ka batay ya ka ri barok ka we Kuble shibon kani kadai ka jing kali ka ba biang ba ka ba ya dai ba bat ka jing perkhat jongi munta ka sngi bat haba fikali kata ka jing kali we ubriu ubanga ka ba mi hakmat ka jing perkhat kadai ka ba ubriu ba ngi tip ngi ong iba joy lani wa khot kerteng iba JJM Nichols Roy te iba joy idei iba kwa ban syakri ublay bat namar kata ka jing ya jungi kalong ban penkre elade ban long ba unong syakri ublay ba kamtam ha ka ba dei bat ka kam balang bat ka kam yalap ka kam hikai bat hadien baila la dep ke jing pule baro bat haba ki briu ki i ke jing skuthu ke jing shai jing mut jong e ka sarkar phareng ha to ko por kala khot terwai e ba enjoy lani ban rung syaka politics bat ka sutanat kalong bai ba joy yong lada nga join politics but nga hap ban kutno kajing syakri nga hakabayalap hakabahikai ka ktin ujung blay kata kamla banlong ngamtre ban join politics but kade hadu ba hatu kopor udon governor John Kerr but John Kerr uyo yaka permission na London ba iba joy ila ban yai trei haka kam balang ban yai trei haka kam yalap mat haka kam hikai ka ktin ke jong blai watla idon hapa politics ru kade hadien baila yo ya kata kajing pensyai ba iba joy ila kloy ban joy ban rung syaka kam politics klem sange kajing syakri jong e haka bayadei bat ka kam balang bat kajing hikai bat kajing yalap but kabasutanat bat kalong ba uni breu hadien kani umshim rem wat hisien ru ha ka election ka boyale but uladon benta ha ka jing konkre ya ka constitution jong kari India but udai mo ubalayale ban yada yaki riulum tangi riulum jongi hangne ndrei ki riulum ba saudong kari India but ka wei ka bangi tip shai hangne le kum bangi ong ka 6 schedule but kani ka dei ka ka ba uba joy yale persha ba yale pene ba khnang ba on pen scam ya kani ka jing yada na ka benta ka jongi but hak to ko por ka donru kajing shepting namar ba laong la yangi ki baron hakani ka phang shatei lam mingi ngin bu lem yangi bat ka East Pakistan lani anbu yangi bat kari India bat ba joy udai wei na ki nong yalam na kani ka than ko jongi uba pensyai ba ngi ngem dei bandon ki bab yate lang lani ban bu lang yangi haka East Pakistan ndrei mangi ngidei ban long benta jong kari India but kadai kata ka wei kadau ko ba ngi long benta hap ha ngi long ha kari India bro ka wei ndrei ngi hap syaka wei pat but nganget ba kalong ke ko ba bha ngi namar ba kejing yada ya ka kamtam lei ka jing mani jungi ka jing yada hakibun ki benta ngiyo hakani kari India ka balong ka demokrasi te
way ni kita ki beriu deuta ndrei kini kedai ki beriu ki ba penmi shisha yangi ki banot ban yeng ban klem len ya ke jenget ke jongki ndrei penban ki yo ya ke jing shai ba ke jing yalam kana ublei ba ki la ban longpat kita ke nuksa ba pha bat ba ai men siam mingi baro bat hamba pi ong yu pang kata ka nuksa ka de kata ka banga ngasung thu shai ba ki breu kum iba joy ki long shisha ka jing shai namar ba ka ktin ke jong ublei ka hikai yangi bangi ujisu wang klemdon kanu ke jing artatin wang pi long ka jing shai jong ka perthai but ban long ke jing shai ka long ka mut ba ngi ngim dei ke ba shap tieng ya ke jing shisha namar ba ke jing shai ka pen mi lut don shu ke ro bo bure paulut but ladangi dei ki breu ki bom len ya ke jing shisha kata ka dei ka wei ni ke benta ban ya ke jing shai but ujisu ongru yangi ba ngi long kamlu but ngi tip ba kamlu ka dei ka ba penbang ya ke jing bam wat ka long tak hendiat ru but mangi kum ki kristan hapo ka ni ka ri india menta ngi don kumba hendiat tam hendiat nak ar nak shispa lane bu ong ktin pareng ar persen ngi tam hendiat ya ka ar persen hakari india kata mut ngi yo lat ba ban long mlu hang ni ngi don tang hendiat ru ngi la ban penkelapat ya ka jing bang jong ka pliang lane ka bam bro ka wei but kata ka dei ka ei ka ba ngi ki kum ki kristan ngi de ban long wat lang gi don hapdeng ki bom nget ru nrei kata penban ka dei ka kabu yangi ban pen pho pen phieng ya ki ei ru ka badon saudong jongi kata nganget kalong ka kamram jongi baro ban ngila ban long da ta khupli shibun e ba ka pen plu i ka men sim jonga ngan ong ni fi ba ngan yo sngo ya urang ba kum uba joy uba don ha ka jing shakri ka kambalang henry ubala mi ru shakman wat hagi dorbar thawan bat ru ban long unong thawan ngasngo yo men sim shibun ba da ka ni ka jing ya thu ka jong fi namar ba kum ki samla ngi don shishai ka benta ban te ya kari da ka ba ya da ya kari bat ngasngo thu ba kumbalong ba joy bania daya kari itawi ki an idon hakaba sandor ya ka constitution idon hakaba sandor wat ya ka sixth schedule bat kini ki mati ki jong i bania daya kari te kum tanga sngo ki samla ba fisngap ya ka ni ka nuksa kum na ki briu ki bala no senyang hakaba te ya kari komi ba joy u kristan u bala no senyang hakari ngidon ya ki mati ki jong i bangi ngin yai pertu bat ngin put din ki din jat ki jong i bantai da ka baya daya kari da ka barung wat ha ki jeli ki bakum ki ne ban thau an bat ban ya lam lenti ya kari ha ka lenti kom ba ong i ba ka jing shai bat ka jing shisha ngasngo ba ka ni ka don jing ya dei kata ka bangi ya karan mene bat i kongru ha ka ba ila mat phang ya ka jing no senyang jong ki kristan ha ka jingnang jing start ka puli ka puthi Timentanga kwa kong ban pai biang shapi ha ka bia dei bat kata ka benta namar bun sin ngi sngo bakum ki samla le se ka benta ka jongi ban i ya ka ri kalong da ka bangi le bun ki lat ki lenti ka bangila juyo i kita ngam don kamban ong ei ngam ong baka bakla kalong ka ba dei henry nga kwa bangin kamyo sngo na pi kong namar ba piladan ha ki jeli ba da ki rensan ki ba per banyan no senyang ha ka puli puthi te kumnu pi yu i ba ki samla ki ba pelet jingmon ki ba pentebet ya lade ha ka puli ka puthi ki la ban te ya ka ri paro ka wei Fleshi bo na jing kli hoi kum ki samla menta ki bon ke don ka bakhia bah ka burden haki ka jingkit ka bakhia bah namar bon sen ngi shem ba kum kenong hikai nga kreni gini pun sin ki kena school kena college ki shet thmu bet the past tang manyo kam sarkan re kene ke kabam day ban rung than ha ka main jung ki kena menta nomar ko perthai menta kala day ka bayar
Teka education lene ke jing nang jing start ka baki kena kiyo ru kam de shu tang ya kata ka balong won tang siliang mo re ka de lang ya baro ko we ka benta jong ka jing start ka jing nang jing tip jong ki kam long tang siliang re ka long baro ko ka long ban kentiu ya ka all round development bangiong ya barok ko we ke jing nang jing tip jong ki but na kata ka daw ngi ju shat ya pun seluruh wai ki kena bakin simbenta hakini ki co-curricular activities bangiong ha school haki college ru lade ki college week lade ki youth week lade ki no kino ki bakini simbenta lang gitu makini ki rensan bakiyo ban pen I ya ki sap ki talent la jong haba ki don ke jing nang jing start ya ki kamlek kai ke mengidang sudap ke Olympics menaga ni nyo I kita ma ki la ba ban sei ya usok lade ki don kataka jing sngo tu be ki don ke jing nang ya kata lade ki nang ha ka put ka tem ko maki ki kena ki sap jong ki kena khasi kham tam ki jongi ki sei pau nam ba ha ko put ka tem karwai ki jing ya act kom ki tin shop mentangi yo ibon ki mi but ki we pade ki sap ba ki don ki num shu up tang bakin shong ha ki office ngi ju ong ki namar ba kan ni ka de tang kendiat ba ka population ba ka sarkar ka laban ai kam Nriki di ban perkat ba kinpet ke kasap ke ka talent ke jing sngo tenat ke jongki bat kinteri sitom ya kata hoi ngi don kam sipon ba ko mengiyo iba bar ko sang ni mo iwano iwe ni ki pau khmat ba ki IAS officers ki jongi apa deng ki khasi ki jongi mo hadu ka level jong chief secretary laki ko ba hetam bala ban ki state ni aingo you blay kata but ni kuat baki kena ki jongi rukin pas bai ki MCS exams ki IAS exams ru kini le sitom ni don kendiat ngut ba ki kena mo ki bapa sekini ndai ki babun ki bopli kimla nakata kadang ni juong compare let pilet cha ka police line pilet cha ka lawyer line pilet cha ka no ndai perkat ya ke ka ba baningkong bapidon ke interest mabun sin ngi ju I kum ki par ki push ki ko abi ki kon de la pas menta ya tang ban sim ka science stream rating teng klam sngo thu ki kon ki la ne em klam so thu ki kon ki don ka jing kwa ne em to na ta ka dang ngi ju ong ka interest ka jong ki kan samla jongi ka de ka bakong san ka ba ar pada ka jing la ka jong ki ngila bandon interest palat bangin long ya kita mo rela da ka jing la jongi kam don ngi de ban pet ha ka jing la ka jongi bat ka balai mengi ong mene kisap ki talents ke nomor kisap ki talents ki jongi hang ne hingi jio I ki don ki bapon belai ndrei kau ki kena samlap le ki long frustrated hadin ke jing pule hadin baki la laj kalong dau ban keng lani ban seng kam seng jam ban yo ya ka investment mengi ong ka capital ni ke jing sedang ru kalong ka ba molada ki kimla ban yo ya kata ti ban yang halaki kejat ru teng kalong ka ba ne na kata ka daw ngi jupen seluruh bai kena bakin ya le sitom kin ban le ki banks ban le ki ni ki ba la ban yo ki grants ki loans ki bopon balang ba mentangi pet ki government schemes mo ki bopon ba ki ailat ki kena ti kita ki de ki we na ki jingyo I jungi ba ni don kam ba kum na kaliang ke education kinong hikai kinong peniat school ka embos bat kiwe parok khoj bangin pet ya holistic development ndrei ka bokong san na pedeng kini ka bangisem ba ki school kristan jongi ki ai bha labat kibun ki school niam ki ai bha kalong ka jing ka foundation ka jing syong nong rim ka bas kem ha ka khatin ublei maldan ngi
start kanu ngi la ban le kanu la da ngim don kanong rim hak tin ublei kum ki khana samla ngi sha elam bakla te kata ka de ke ba ki school kristan nadu ki por machinery hadu menta but ki we ki school ngi penrung ba ki day ban eat you blek mengi ong ke the fear of the Lord is the beginning of wisdom ngi ju ong ba ya kata te ka ke baki kena ki jongi ki day bandon ka day bakin tip you blay unday unong pen im ujong ki marmet mdei tang baki shutip bai ngap na pulpit ndrei bakin tip marmet kum batai iba barkos menne kata ken kande ka foundation ya kalawe ki jongi kubli shibun kong ke jubab ke basngau hun ki palok nong sngap ya sya bangi stang khandiat ngila poyer tat syaka bakut bat ke jingkeli ke bakaddu bangan shuban rap ya ke bai kong ngila ong kalong ba ngi sngau thu ya kata ki lat ki lenti ki badon menta nang tai ke jing la jong ki samla ban no senyang na ka benta ban te ya kari hendrai ban shupan kot no artat ba ke jingkeli na ka benta jong phi ki pat ki jing ki bakhang la di ki samla bakin la ban le janai bakin la ban kiu shaprang ha kita gi benta bat kumnu tharai ki la ban job kita gi jing ta tangkat ki jing ki bon ba ladangi shim ye ki thain nong kondong kham tam ka jing bal kalong na ka jing yo jing kot lada ki khna ki bopli ki don ha ka jing yo jing kot jong ka ying ka sem ka kham duna ki lat Nre ka perthai thamai menta ngiju encourage ngiju pen sluri ki kena bawat la ki don kata ka jing chitom haki yeng ki sem bandang le chu shaki level ki bakham hajrong mo ngi akren ki level ki university levels ki higher levels mo bakin ye yo shu ka bakham ba kham janai ngijus encourage ba ke ki bakin wat lat niki we kam tam kum ki educational loans lada ki long ka bala ki la banya shim ko we ka ba ar ka jing bade ka long bang yo iba pun ki samla menta ki kam ni la banong ki la kam hier khndiat ya ka jing long jingkit khia yala ka jong ka jing puli ki don na o ni la banong ki badakit khia ba bat ki badat tiba ka ka kamram ka jong ki hndrei ki don paderu kala kham shong sting kham tamane ko pertai thmai online ka bangiyo ka bai ki kemi ki kparu ka bai ki khonru banile online class kham tam ki nong gendong bamiyo ya ka network nrei ki trei shitom ba ki kemi ki kparu ban pentit ki smartphone kat ki bala ban aila di ki khon teng ke ki pengi ki le bahaba ki khon nrei teng pade ki pendon kambakla kita ro ka de ko we ne ki jing Kowe ki jing ro kolong ba ki saya lambak la palat ha ke ba ki pet sepang kene nakaliang nakiri nong way bengi ong ko western culture ma la ka de ha ki baro khoj bon ba ki jing saya lambak la ti lamda de ba ki don si sha rooted hoble kan ken ha perthai thmai menta ka bon ba ki jing kla lada kade ka sexuality lada kade hakariam ko bet lada kade habun ki khon samla jungi ki habban kiar na kita ki ta khubli shibon kong filakta ki benta ki ba kong san bangin di bania kren nginget ngindang yo ka wei pat kalat bangin sanangya theria tai halor ki ni ki benta khaddu ngin phai ha kani ka por shwaban penkut chei ba barkas bat kani ka ka por ka ba kerpang na ka benta jong fi bat ngadon ya ka wei ka jing kerpat kam de shu tang ka jing keli ka ba ka khubor ka ba phidon ban ai na ka benta ki samla ki jongi khamtam ki samla kristan ha ka ba te ya ka ri baro ka wei ka benta ka jong ki kumno kin yo la de ha ka bante ya ka ri baro ka wei ka khubor ba fidon na ka benta jongki baro ki ba ngap ka ni ka por bat ki ba pet ru ya ka ni ka program ka ba ki samla kristan ki la ban le la ne mde manong la wan le re kalong ka kamram ko jongki man le
namarba yangi ujusu Kris ulak hot yangi baro ba ngin wan ban lane bangin rung syaka hima kajong ublay. But ujusu wang ba kahima kajong ublay kadon hafi lane kadon hangni menta wang do. But larangi puli lay ka gospel jong Matthews ngini i ba bon kilanong ba ujusu kren syapang kahima kajong ublay. But kahima kajong ublay kadai kay ka ba ngingi di bandon mentah. But kadi man sedang hanga shimet. Maka di man sedang lut hangi baro shimet. Namar ba kadai haka hima kajong ublay. Pengilak shishaban pendon burom ya ublay. Mau jusu ruhi kayungi wang haka jing duai utrai. Kay ka ba ngi uhikai kalong wan kahima jong me. Long kamon ka jong me. But hak hendau kumbah beneng. Te kahima ka jong ublay kadai ban long hangi. But kadai ban sedang hi menta. Melak ban ong ba kahima jong ublay kadai ban wang hadin. Kadai menta. Namar ba lari pipule ba haka kitab haka gospel Matthews. Matthews pensyai ba ngingilon mentah hapok kahima kajong ublay. But namar kata mangi ki Kristan ngidon ka kamram ban im kajing im kaba hakaba ngi itu shisha ya ublay ba ulong usim ukli jong kata kahima. Nrai ladang ilong ki briu ki bele ikamon kalajong kata mut kidai kibom itu yusim. Te hakani kajing ka kam ba pendep ikani ka kamram jongi ngidon ka kamram ban penpau kendiat ru wat ha ka kam bishar khadar ngila ban itu ban peni hang tu ba kadon ki benta jong ka hima ka jong ublay hakini ki benta baro ba ladangi ngile ka kam ladangi trei da ka mensim baro ya ka kamram ka bangidon hangno lakalong hakakam sorkar lane lakalong hakakam khai pateng lajong lane kala banlong phila banlong doktor ne phila banlong nongrep nrei hakanu kanu ka kam ka bangile ru le janai le bha bat pendon burom ya ublay ha ki kam baro kumbau apostol Paul wang bangile wat kakabam gadi ru ngidem pendon burom ya ublay bat hakani ka jeng pendon burom ka jong ublay ngila ban penpau shisha ba pleng kahima ka jong ublay kadon hangiru kadon ni mentaro mangiru ngidon napok kahima ka jong ublay but lada mangi shisha ki Kristan ngingej skem ya kata bat ngile ya kane ka ei ka ban ja kalong baka jing penkela ka deiban mi ka jing penkela sya ka babha haka kam bishar khadar haka kam sunshar baro bat haka ri baro ka wehi ka deiban don kan pau shisha kata ka hima ka jong ublay wala phiong ka le ka ri India lane phiong ka de ka ri Amerika ne ka ri bilan nrei ha ka ni kiri baro ka ei ka ban pau ka de ban long ba ublay udai ubadon ubashong ha ka khet bat udai ublay ubalong shisha unong sunshar bat kani ka de kalat ngangai yangi ki samla khamtam ha ka ni ka por bangi rakhe ya ka ni ka sngilan lut jong kari India bangiden bekam ban kli halade ka ei ka ba ngala ban le na ka benta kari ban ladang ila ban kli kata da ka jingmut ka bahok ka ba shisha ba mai scam dei ka ba kran arsam de kran hok ka ei ka kamram jonga na ka benta jong kari ublay un pensyai shisha yangi baro ka ei ka kamram ka jongi ka ba kongsan ba pedeng ya ka nu ka kam ka bangi le ru kalong ba ngi trei hok
ngim syukur, ngi trei da ka mensem baro, ngi le bat persang ban penjanai ya ka kam ka bang ile ru. Mdei ban shu trei tang ban dap rukom. Ndrei ban da trei janai ba ka ka bang ile ka long sisa ka babaha bat ka babaha tam. Dai hangta kan bangila man pendon burom be blai. Ba bangi pendon burom be blai. Ka ka baja ka long bangi kentiu sisa. Ni penmi ya kata ka ngelani ngi itho. Ya kata ka hima ko jong blai ba ka don pleng hapadang jongi. Kata ka de ka kamram jongi Kristan baro. Kuble shibun ba ke kubor ka shine na ka benta jongi kinong pek kinong skap baro ba ka jing shakri ba ka kamram jongi Kristan bante ya kari kalong ban trei hok bat ru ban trei janai ha ka ka bo bleu la bu yangi bat ha ka ta ka benta ka bo bleu la bu yangi ngin pendan buram ya u da ka bangiwan ra ru ya ka ri ka badon buram ka ri ka bawa banwan ra ya ka jing bha naka benta barok lang kinong song sinong kuble shibun ye kong welerich ibala ai ka por jong fi ka bakodor ki jing shai ke bangila yo na ki kentin ki bakodor ki jong fi kumju ru ibala ai yangi ya ka kubor bat ibala ai ru yangi ka jing shai na ka jing im jong kita ki bala ya ka menor bat kini kilong ki sembo ki bangi menta le singin pe ya ki kum ki sembai ru ki bangin bet naka benta bante ya ka ri But hakani kapor haswaban penkut ngai kublai afi sachisin nakabenta ki panelist ki jongi baro argun ai kublai afi ki nong pek nong ngap u blain kur khu afi baro bat ka ngilai loj ka basuk ka bakmen afi baro kublai shibun u blain kur khu te to hakani kapor ngini let lang ho blai ha ka jing duai to ngini duai nyai ngu yeme ken au blai yakani ka bakpor ka bakodor Bangila bandon hakani ka rinsan bani peliu jumut. Bat bani thir bani tai. Halor kani ka phang ka bayar. Ka jing shakri bar ka kamram joki Kristan haka batay ya kari. Ni aingo yame au blay. Naka benta kari India balait luit jongi. Ka bamala ay ya ka jing light luit yangi. Tang naka jing sinshar badon bor jong ki sorkar pareng. Henry mala airu ya ka jing light luit ban sen shar daladi eladi ban sen shar da ki pat ba ya ki pat ba ni aingo ya me naga banta ki an bat ki nong tau an ki bala ya da ya ka hok long try ka jongi ni duai ba menang sei ki Kristan ki ban ya da ya kari da ka ba sandur ya ki an da ka ba penwan doru ya ka long ka man jong ka ri ka jongi ha ka bangin la ban yo ya ka jing light luit ka ba shisha Ngidwai ya ka roi ka par jong ka ri India barok ka wei. Ngidwai ya ka jing kerku ka jing start jing shampang. Ha kinong syarai, ha kinong yalam, bat ha kinong senshar ki jongi. Bakin da yo ya ka jing start blay ka jong me. Bantai ya ka ri barok ka wei. Kum ju ru yangi wei pe wei na kinong shong shnong. Bangin don ka mensim jingket klik. Bat ban yo iya la ka kamram. Hakan nuku benta ba malabuk benta yangi. Ya ka bangin le janai. Ban trei hok. Ban day ya ka ri barok ka wei. Aingu ya ka por na ka benta ki panelist. Ngaduai ba menda kerku yaki. Bahaka nuku benta ka ba malabuk yaki. Kenda long ki tendong jingkerku ki jome. Aingu ya mi au blay na ka benta ka ni ka program. Na ka benta ka Good News TV. Bat ya barok ki ba pek ki ba sengap. Na ba ka kertengu jisu ngi dawai ngi pan. Mentah halakataru. Amen.